Yero itrai, sesin pat ngai keblei pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong Jisu. Te hak ni ke video ngan yo ban batai pi syapang lada pi le ran yo Jisu ne em. Te Jisu ru un se le ran ke nye pi. Te namar kata kemdei ngi bengin le ran yo Jisu bakak ti ke jong ublei ke ong kumno Lukas kal nong ke bakendai. Ke bakendai ke dekat ke ba arpun riu. Ke ong kumne na ba unu nuru ubas ngole ran yenga. Bat ya kak tien jonga ya utaken ukon ubriu un le ran onda un wan ha kaburom jong u bat ka jong ukpa bat ka jong ki angel bakoj te kak tien ka jong uble kala kran shai ka ong kumno balada ngi le ran ne em ya u te ma uru un sa le ran yengi tel da u le ran ma u yengi te ka jing du nong ka bakrau ka long yengi te ngan a example ye pi na mardon pun kim sngo thu hakan no kerukom le ran te kadon ka wei ka briu kata ka briu te kadei kepala long kristan ken te henre kalaya lang samla bat uta ubriu u badang long hindu ken te daya lang samla bat uta u badang long hindu te hadina tapat te u ong ya ka balada fitre ban long hindu te ngan ya lam ya pi shashnong ban pin ya tho bat nga ngan pen biang lut na dong shedong phim dan ka man khuslai ai ru em te lada phim tre pat ban long hindu te ngi hapan ya klat no na marba ime ipa jonga te imla ban pediang ya pi te gani ga breu kala perkhat ko ong biang hida le kum taru kamut dangawan chane shepo meghalaya te kamut ngan ak bet kum kristan te dangan let pat chate sha Mumbai te ngan ak bet kum ki Hindu te kala puson kum ta ko ong biang hi le chte ngan le Hindu dang wan chne ngan le kristan te damiet pat hakapor ka bakathia te ka kala thia bet kum to hi te da kala kendet nata na po bathia te ka shimi ka Bible ka puli bat marsin puli ka yo ya kani ka benta te yo e kani ka benta te uble ukta ha ka donor jangka uong ba lada phale ran ban phla shate shpo Mumbai ba phade kristan kamut ngarong an sale ran phanyo ka jingsuk phanyo ka spa phanyo ka pho hang ni ha po perthai na mar bu lok jong pha uong an pan biang lut na dong shadong tam ba pha ban len ya U Jisu te phanyo ka spa ka pho han re phan hap le chadu jok dan jing map na mar bale ba phale ran ya uble nong bu nong thau jong pha te kumta ka ni ka breu kala kendet threat ko ang ani kumno kumta te ka bahai nga bangan du no yo u kamperel danga de ban chong marwei ru ngan chong marwei ada uble mon ye nga bangan yo pat do wei breu te ngan se yo ha ka wei pat ka por tang ba ngan nom de yo ble jonga bat ka klem tre ken man let bauta ubreu ru ula yo lok no shawei ba ka breu ru kala chong marwei no pat ka klem chong kurim shu ken te hanrei kala shakrino bet jau blei ken kita ka breu ba blei ru la kor khu shibon ya ka jing em ka jongka te mentapat ka shu ap bet ha ka mon ka jong ublei ya ka e ka ba ublei umon na ka menta ka jing em ka jongka te don bon ba kan ki breu ki don chibon ba ki breu ki ba ki le ranyu ublei ban plate kile ran man pla ha ki bah yeng ha ki bah sem kile ran man pla ha ki yeng ki kiau ki thau te han re la raja kat baja la da ki priang te biang la da kim priang te bah basa marweru nai bah yeng nai bah sem nai khon nai ti nai lok nai tengaru le re tang ba ni don kam ban pla yo Jisu la da ngi len yo Jisu te kamot ke jingim ke jongi ka long ke ek bas ngosi ngimdei te ban buri ya U Jisu ba udon ha ka jingim ke jongi ngi hap be ban plai ka tin ke jong uru ngi hap be ban kren ngimdei ban don ni ke to ko do nur ban ong ba o le pastor o le nong ya lap o balan start yo ki briu ki perkhat kum ta ngi hap be ban kren namar la da ngim kren uble upan jing kente don te teng ki briu ki perkhat o tang balatip ya la di telabiang te han rei em kam de kum ta ngi hap bet ban plai ka kerteng ke jong Jisu bat ngim dei ru ban le arsap ban ong ba ladangan le chatkar ngan akum Hindu ladangan wansha Meghalaya ngan akum kinong Meghalaya te kam long kum kinong kum ki kristan da wansha Meghalaya ngan le jingseng po ying mane dangan le chate
ngan le kum ta te don bun ba ki brio te ki wan ki chane shapo chilong ru ki tho haying mane te ka jing tho ka ba kraw ba man ha ka ni dang don ki badang sudap ya tho te dal dap ya tho nang ni let ken sa chate shapo Nepal dale chate ki tho pat sa ha ka ying mane Hindu te hapo mandir te kamot kamlong ken ka badai ba nu te ban plai ki jisha ha jisha de ban ong bet ngala de tho hapo ying mane hakmat ubleu ba em ngam tre shu ban ya tho ha ubleu ba yap hapo mandir henrei kelet no yo ublei dawan chane le akom pa shakri ublei dale chete chete karpat le mane ublei tha kamot la len no ken la le ran ti ublei kamot don ki brio ki ba tang ban pen ngom hai ki mi ki pa ne em kamot ki le ya puja lang ki le mandir lang ai lang te dalawan pat na ying jong ki dawan chane pat ki mane pat ublei ba em te banyak kle mi lai jak tung kamlong ken kamot ka perthai ru katan ublei rutan te kamot ka jing em kalong ka ba jinjar ken harai ngi dei ban ong ban nga la long kristan wat ngui ai me wat sui ai pa wat ngui ai la da de khon la de lok na nga long kristan na ka ban ta jong phi ngam la ban mani ki blei thau nga la e U Jisu ngan chakri ba u da phi ya pdiang la da phi pdiang te ka sa ha phi han re ngam la ban e U Jisu bat ngam lai ru ban ya mani lang yo tu blei thau ba phi mani nga te nga mani ba u blei ba em phi de ban nut ba ban kran ni kata mat do ba yeng mat do ba sam tang shipor phindo anda pila shakri ba yu blei la kentiu ye phi ne em kamu kitu kin sas ngo tho ba o pleng phi don ha kaliang ka jong ublei te han re bon sin pa kibriu tang ba kwa ba yeng ba sem tang ba kwa parlok te kamut kim saliate ban ya menjur lang ban ya mane ki blei tha ban mane ki blei thala bat ban I no yo Jisu marwei te la da phile ran man kran ne ka jing shisha te kamut phim pa de re kristan phidang de tang kristan ba shu khot ki kristan ki ba shisha kim tre shure ban ya le mandir ne kim tre shure ban kum ta kan kitu ki jingle jong ki Hindu bar khoi ki la kiar lut bat ki nur ru ban phla ha ki ba yeng ki ba sem ba ngam tang ala long kristan ngam la shu ban le kitu ki e bar khoi te la da phinot uble ru not ken na ka ban ta ka jong phi te na mar kata ai ba phin long ki ban not ban phla ya ka kerteng ka jong utrai la phi don hang no ru wat ju le ran bat da phi kan do ba ki Hindu wat ju ong re uble jong phi ru ju uble jong i ru ju wat ju mrien man ong ta ong be tang U Jisu ubala ban pen poi yang i sabeneng de ma ubala wan man chaya halor ka deng pna de tang ma u marwei ubala pen poi beneng na madon kini gibri ki ba pen ksan ju bor ki ong em le le re phila em ka ji em ka ba hok phila poi be sabeneng bale phin chu kor phi ha ban ye tho hok ba em de tang U Jisu ubala namar kata nga ha ban chakri U Jisu mai pa wat ngoi ai ngala I U Jisu ngan chakri u phi ban ong kum ta phim de ban ya compromise ban ong da u no ble ru u ju em uble udan tang uwei de uju te la da phinot ban phla ke jing kur khu kan long ke jing em ke jong phi te phla ba hang no ba phi dan phla kar teng ke jong Jisu bat len no yo u wat nam tre ban let ya mane lang bat no bat ban ne pheteng ru ban ong bang de kristan ba shisha te uble yo ban kur khu phi ya ro itrai